Ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Trai uba U Blei jong ngi lang baroh. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju kyrshan ïa nga bad kumjuh ruh kiba ju sngap ha man la ki por ïa kane ka khubor. Ha ka por kaba mynta nga kwah ban wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana. Bad nga ngeit skhem lem ba kine ki jingïathuhkhana kin ïoh shibun ki jingmyntoi ha ka jingim ka jong nga ka jong phi kum u Khristan. Shisien ka sngi la don shibun ki briew kiba trei ha kata kawei ka jaka ban shna ïa kawei ka building. Bad hangta la don uwei u supervisor. Bad une u supervisor u ïeng hajrong jong kata ka building. Bad peit ïa kita ki briew baroh kiba trei ha kata ka jaka. Bad ha kata ka por la ïohi ïa uwei u briew uba dang trei hapdeng ka jingshit jong ka sngi. Bad une u supervisor u la sngew isynei ïa uta u briew. Ha kaba nyngkong eh u la kaweh ïa ka kti ka jong u bad khot ïa u. Hei baba, hei baba. Shit palat ka sngi, ale to shong shuwa seh. Hynrei bapli une u briew ba dang trei ban khar ïa ki maw um shym la ïohsngew ei ïa ka jingkhot ka jong une u supervisor. Une u supervisor u la khot biang sa shisien u la ong, hei baba, hei baba, ale to shong shuwa seh, shit palat ka sngi te ngin kren kai khyndiat. Hynrei bapli une u briew ba khar ïa u maw um shym la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong une u supervisor. Bad ha kata ka por une u supervisor u la sei noh da ka pisa ka jong u 100 tyngka. Bad u pynhap na jrong jong kata ka building, kata ka pisa ka la hap direct hajan ka jong une u briew ba dang khar ïa ki maw. Bad haba une u briew la ïohi ïa kata ka pisa, ka hap, la shim ïa kata ka pisa bad thep hapoh ka pla ka jong u. Ha kata ka por une u supervisor la shim sa ka pisa 1000 tyngka. U la pynhap na jrong na kata ka building. Bad ka la hap direct hajan ka jong une u briew ba dang khar ïa ki maw. Bad haba une u briew u ïohi kata ka pisa u la ong, ani, ish, ka sngi ka jong nga mynta ka sngi te. Ish, ïoh pisa 1000 tyngka. Ha kata ka por phi tip, une u supervisor u la sngew phylla, u la ong kumne, nga la khot ruh um ïohsngew. Nga la pynhap 100 tyngka ruh um peit shajrong. Nga la pynhap 1000 tyngka ruh um ong naei ka hap bad naei ka wan. Ha kata ka por phi tip u leh kumno, u shim da uwei u dieng bad pynhap na jrong ka building. Bad uta u dieng u hap direct ha khlieh ka jong uta u briew. Bad une u briew ba dang khar ïa ki maw u ong, ada pha! Ada, mano ba kwang ïa nga? Nangta u peit shajrong u ïohi ïa une u supervisor ba kwang ïa uta u dieng. Nangta u la barai wut wut sha ka building na ka jingdom. Bad la ong ïa une u supervisor, ko malik, balei phi kwang da u dieng ha khlieh ka jong nga? Hajan pait sha ka khlieh ruh phim ïohi khmat. Phi tip une u supervisor u ong kumno, hapdeng ka jingshit jong ka sngi nga khot ïa me, ngam shym la ïohsngew ïa nga. Haba nga pynhap da ka pisa 100 tyngka ha khmat ka jong me, me khar ïa ka, hynrei mem peit ïa nga. Haba nga pynhap ïa me da ka pisa 1000 tyngka, me khar ïa ka, hynrei mem ong naei ka wan bad mano pynhap ïa ka. Hynrei mynta haba nga pynhap da u dieng ha khlieh ka jong me, me ong mano ba kwang bad balei ba nga kwang. Nga kwang namar ka sngi ka shit eh ba men shong thait. Nga kwang namar nga ïeit eh ïa me ba me trei shitom nga ïohi. Nga kwang keiñ namar mem ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong nga. Nga kwang keiñ namar mem peit ba nga ai ïa ka jingai ha me. Nga kwang keiñ namar mem tip ba nga pynhap ïa ka pisa ha me. Nga kwang keiñ ba ngan ïoh ban shongkai ban kren bad me. Ha kane ka por kumjuh ko para bangeit, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi uwei pa uwei, une u supervisor U long keiñ U Blei ka jong nga ka jong phi. Bad une u briew dei ma nga ma phi keiñ. Bunsien ha ka jingbunkam ka jong nga ka jong phi. Bunsien ha ka jingtrei shitom ka jong nga ka jong phi. Hapdeng ka jingshit jong ka sngi, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingshit jar baroh, ka jingtrei bad ha ka pop kumjuh. U Jisu u khot u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad khia ka jingkit, te ngan pynjam ïa phi. Bunsien ngim ju sngew ïa kita ki kyntien. Bad lada ngi sngew ruh ïa ka jingkhot ka jong U Jisu Khrist, ngi leh keiñ kum bym ju ïohsngew. Bunsien U Trai u la kyrkhu ïa nga ïa phi khnang ba ngin ïaroh ïa U Trai, ngin sngew ïa U Trai, ba ngin kren bad U Trai. Hynrei bunsien ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ngim ju kynmaw. Bad ngim ju sngew ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ngim ju ong naei ka wan. Tang hooid, ngi trei shitom keiñ. Hynrei lada U Trai um ai ka met kaba koit ba khiah, ka mariang kaba biang, hato ngi lah ban trei? Em. U Trai bad U Blei ka jong nga ka jong phi u kwah ba ngin sngew ïa ka jingkhot ka jong u. U Trai bad U Blei ka jong nga ka jong phi keiñ u kwah ba ngin sngew ban ainguh ïa u ïa baroh. Bad U Trai bad U Blei ka jong nga ka jong phi ruh keiñ u kwah ïa nga ïa phi uwei pa uwei ba ngin shong bad u, ba ngin ïakren bad u. Bunsien haba ngi trei bad trei shitom, ngim don por shuh ba ngin duwai, ngin kren ïa U Trai bad U Blei ka jong nga ka jong phi. Namar kata keiñ, haba ngim sngew ïa ka jingkhot ka jong u, haba ngim ainguh bad sngewnguh ïa u, haba ngim don por shuh ban ïakren bad U Trai bad U Blei, U Blei haba u sngew ïeit ïa nga ïa phi, U Blei haba u ïeit ïa nga ïa phi, u sneng ïa nga ïa phi. Bad la ngin phai na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 6, ka ktien ka ong kumne: Namar ïa uba U Trai u ïeit, u sneng bad u sympat ïa u khun baroh ïa uba pdiang. Bad kumjuh na kitab ki Salm, ka nambar kaba 94, ka dkhot kaba 12: Suk uta u briew ba me sneng sympat, A Trai, bad uba me hikai na ka hukum jong me. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi kumjuh, U Trai u hap ban sneng ïa nga ïa phi. Naba u ïeit ïa nga ïa phi, u pdiang ïa nga ïa phi kum ki khun lade. Bad u sneng ïa nga ïa phi khnang ban ïoh hikai, ba ngin ainguh ban sngewnguh ïa u, ban ïoh hikai ba ngi dei ban kren barabor bad u, ban ïoh hikai ban sumar ïa ki hukum ka jong u. Nga skhem phi ïoh jingmyntoi shibun eh lem ïa kane ka jingthuh khana kaba lyngkot. U Blei un kyrkhu ïa nga phi baroh ba sngap ïa kane ka por. To ngin ainguh bad sngewnguh ïa U Trai ha man la ka por ka jingim ka jong ngi. Na ka burom ka jong U Trai, to ngin sngew ïa ka jingkhot ka jong u. To ngin ainguh bad sngewnguh ïa ka jingleh bha ka jong u. Bad to ngin don por ban ïakren bad U Blei, khnang ba U Trai un kyrkhu, un kyrkhu ïa nga ïa phi. Katba ngin dang ainguh ban ainguh ïa U Trai, katba ngin dang sngewnguh ban sngewnguh ïa U Trai, U Blei katta katta keiñ u dang kyrkhu ïa nga ïa phi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.